ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ka khot admission haki professional courses bapair ya ka jingtip ka ba khamnya lecture ka city office 100 Academy ha malki. Frank Motors, authorized dealer of Tata Motors PV, is now open at Lightcorny, Shillong. We are here to offer you India's most safest cars and to ensure you to get the most out of owning a Tata vehicle. Khynnah Tribe Integrated Territorial Organization galapan kubrom ya uba risakmen Ramor Jonas Dakar ubade unohi kai ke Sacred Heart Boys Maulai blatho ya ka kot physics class 12 science kabala simpori u artsnem chupobnai ban pendep ya kabala pelai paiba ya ka ha school kaba ulahi kai habakran chikila pathai kubor uba risakmen Ramor Jonas Dakar ulai thu ba hagajinya lenti gijung u kadau bulatho ya ka kot kalong bagi Khynnah ken lebha gijung Pule ki badon hapleng gijing e hagabai dei bat ki online class bat ban pendep ya ka syllabus kalong ka babun kami kino hikai pada kapor bu layo ya uknyang jipang covid ulatho ya kene ka kot bat kumuno hikai ukintu ya kino hikai ki ba start banyu u bagin tho lemi ki pat ki kot haga ktin lajong namar haga jala ka barang sadin haga liang ka puli buti Shushu Long ba kani ka kot kabala ai kerteng physics the magic book for class 12 science kibadon mata tang arspa sanput ligi copy kanam pensep e yiki Khynnah school bat kalong ka kabu yiki Khynnah ki ba puli yiki ka kot ka ba ai yiki jingi kai ki ba bon ki klem the thiet da ki guidebook yakani ka kot la de hakador Sheja sanput ka gawai namar omchim ladon kanu ki jingerap Henry lada bon ki badawa yiki ka kot unsaya chaprang ban penmi kham bon kopi nagamanta ki Khynnah kum gadak ban buram ipi khnang kentiu sho kum ka ba ai mensian spiki prano kai jong ka bri nyotra teng shu ai pi ni momentum man sa man kama man tinslor opini met ka makian The kawai kan kong kaba hai nga deu no hikai jong Sacred Boys molai ngal hikai ka physics ante jong science te haginya jong ti jong na kadau jong balai ka ege jing kle ka banga tho ene ka kot ka ban kong hi ko mono hikai ni pa ban Khynnah ke le ba ti Khynnah ke la le ba ya tat ka school jong but ka aim na ka objective ba balai nga tho ene ka kot na kadau jong ka covid ki Khynnah chung ngi ba kham tam ki Khynnah Khasi jantia kan thubi garo ki dei Khynnah ge bodok te hakan ko covid ni ba ka smartphone minimum it costs around 8,000 above the ban support ki 4G le hap thi di khat san haja tengi ba ka family hi jongi ka bang ki bodu ki babun ba sau san ki popule hiang te lami ke issue ba teng ki kini ka phone teng ka kata ka connectivity le ka network kam shai te labun ki banga nam yo ban connect ki Khynnah school te Khynnah subapli kila shusap ai ki Khynnah bala ban fort ki kyu shakmat te ki basa ason ki yo te khamtam ki Khynnah ki badai na than jantia na than boy na than west pat kaleng jong state makhalia jingi kimyo ki du nong tenga kumno hikai ngashime kane ka sinjam ba hagata kapor man kan pendap ka syllabus ru ke simpor bahaya kumno man connect have phone teng ka network kamyo tenga kumno hikai hi ngashim ya ka responsibility nadu kata ka por ka second wave jong ka covid hakata ka por ka hit e tenga shong khop hayeng ngaru ko ngayo contract virus maso thu ba ule covid ula pendik sha ya ka kam khi khaba ya kam kino ki kam nadu ka health nadu ka education nadu ka economics ka ta lot khamtam ya social mental jong Khynnah school bor ai kawai wadi ngi no hikai ru tengala shongkhop bat ngala tho ngala sngi bat me teng ka simpor nga hadu arba jimen step ban tho and solve ban pe ka ta ka kot ki balai ko jai kat ki source ki bangayo ka Pule te ngala solve ni ka kot na du ga snam 2010 up to 2022 it is not only a self help book but it's more like a text plus solve and then with lots of example te Khynnah ki bom yo la ban tuition kham tam ha kan ka covid kal khata sha ya ka jingyo jingkot ya ka kamai ka jiyong ki mi ba jong Khynnah school jongi
แต่พี่ลาบันเป็นดอนคำอีกนี่นะว่าเราขนาดbelow average รู้ลาบัน self study กันใน subject น้ำมันกันมาหิงารุได้ science student งารุได้วันก็ยังkesem ke bedok masa tu ba how to write a book namar ka problems ka banga kum khna school na tho ekne kum khna school kum no hai kai ke problems ngala list hai ki por ngala school te na kata kadau as a teacher pat na encourage ikna hoi ka kot kale se namar everything ka price kala keu and rai nga kentu pi ban shim le se nga dai khasi ban kong ne ba ar ngam tep renga kentu ikiwe ki no hikai ba kham start shu ba ngaro ba ken tho ikiwe ki kot kham tam ki subject science physics chemistry biology namar wala pi pe Kerala Tamil Nadu ki jaka ki ba kham develop ki tho ki la jong te nga kentu ikiwe ki no hikai ki ba kham start ki ba kham shampang shu ba nga ki ba senior te ban tho ikikot khna mai khna jani kham tam ki khna hinyo trap ba kin yo yang kat bat kibai khna ki badai na kum Kerala pi ba Kerala patun kilong scientist kilang ka pathai ni pat hang nei dang sa den ni he tang hari la jong hanrai om sha ki bani compete te na kata kadau pi ba ka competition education kaman man la khlemat te na kata kadau na kentu ya kino ki badon sap la ha dai ka medical la dai ka engineering ki badon sap te ban tho ya ka sap ba ubleu ai pi kumba ong haka Bible mo ka parable of talent ngim dai bantap ya ka talent ka bagi non spok handau ni im kana some 100% maximum 70 years ka ka legacy ni ai kum ong usu satham im ka teng sa kanam te ngaro nga shimi kana ka kalanti ba une uraba jong ka bri nyo trap lai luk sai ni te ngaro nga pakhat ba nga dai pan contribute ka ya ikna la jong shwa te pi ba kana ka kot ka teng ngai ka teng ka physics the magic book ngai ka teng ru ba yo le second ka kot ba khna hi long magician dala de yala de namar mata ka parthai ka baram ban ye compete ki need ki ai you have to read yourself lam da pe panlot por dala de kamnom kalong ka basa ai pi ban le coaching shwa tenga ko mo hikai na encourage pi shop like in coaching at least you read by yourself then only you'll become a good teachers a good doctors and so on and so forth tenang ta kadau yang le ngam jule tuition ra hajing em janga na do ka nursery up to MSc ngam chu rong kata ka tuition te balai ngala on thok ni kot ka self study ho ni fail hajing em ni pass and rai kata ka jing fail kamot bak nim sange kalong tang ka jing pen kendet te na kan tu ikna ki ba shong class to sign ba pen shimi kan ka kot kum kalat kum ko kabu ba pen le ba namar hang ne each and every topic ngala simplified oversimplified nang ba ukna uba lonya gijing mo chiparkhat ukham do nai ki wero uni along at par with the rest of the students ngala to according to the 22-23 sample CBSE and MOS the same kalong kaju te kana ka kot omdai kalong tang ka help book kalong ye kana ka background ngala to included omdai tang ka solve papers kana ka background don ka background ki formula na ki jingli barem bat ki work ki numerical problems so yung applications ngala to akata kor kum ba phemban kam shiban thit ki ki kot bun jai hang ne kalong bai all in one ma shiong no all in one kala katong text plus solve but kum ba ong pi siam no mene ba what ukna baduna ro baduna ki jinyo baduna ka cognitive power ma ki yo ula ba no work out ikene la usna ba class pandan kam ikene ulong one stone for two birds kalong na kunta way umau articulation na line chakne hata kurpam bedur Pemdon kom shuban thit kini kot balai phujai hayo at national notes kene kalong bai notes kalong ready made bai yanne kamong a shortcut he can easily understand it ni kino kain menton budget hatu kum tama tinggal print ni kena 250 copies ne kong ay ngamor ban peli kene kot tang school la jam te don ki perlok ngalabu ya ka Facebook tegala kentu yang aban pin shushu tengah hiladai la don ki demand they can reach me the ladadon ki demand obviously you have to print now ha parkhat I barok ka step ndai tangi ka school jami kana kong ang modamod ban parkhat bakan long in this way mo along by sop na tangi ka school janga ngamod le kunta tanga long long selfish akda kurpom tanga kwa ban yasam igiwe ikna namar ladai ikna popule hagino gin college ro ki ikna khasi jongi tena kata kadang parkhat baka 360 degree should be thinking ndai ba mang tang hang to itleo ma ne sa kutang ta the ladadon ke demands of course tengah hap lai berankam
kamu noi kai dengan sa akhir kata kamu ban iwat lat nanti namar ka dor hi menta kalong let's say kadang kan sahir namar kamu economics mo supply is small the price is high as of now mo and ringa print tangar sta sem kopi kane ka paper lara pipet kam dai ka on paper machine like a very good quality paper but the lamination ki khariji asan gitu ki printing press kam tip ha yang lai kata korkom kapa top quality mo dan dalam don ki demand tai kane lai don kam than ki don kam ka content mo ki jing tho ringa lai kane ka first edition makam la kan balat ngam ka kalau kam kutu ka jor bom don mulu macam itama deh kat ka bangala kat ka ba ka bot ka don mo te matang ashu ti haskol jani ngadi sejar sampau namar kitip ka dor the quality paper ti sipo ki jing thor ki nga bet le ba ya kata korkom golong top quality handu suki kemot kan sayar dalam primbon namar printang ars pasam kopi mata la sispatam kala lai the maybe second edition will be the price will be maybe below 1,000 also but according to the GST kataro ma GST pitep ke jingram what pan do kubiru laki mata we have to go according to that how much I invest on it ma tengam dasim nong than ra hadu kata data long ka market kaya cuma you have to think about the underprivileged students also